jingkhlad no jong iliet ba Hindro Samakha kan sakin jo shi snem thik ha ka Sngi Balang banwan ka lai trik ujeliu komta nakaliang ka kur Samakha bat ki pat ba jong ka raj min saw kin pinlong ye ka jingle burom ye ka te ka lingkho snem ha ka te ka lai trik ha phlau jong ka raj min saw upper and secondary school ha ka por khatway ba jim stem Uba SP nong put chairman baminta jong karat mensa ula pinte pat wer ya baro ki lokki jor ki baju ai ka jingkershan yu uba Samakha ha ka jingale persha jong u ya ka jing thombor jong ka sarkar Assam bakin ya wan ha ka te Sngi